Ngai ku play phi baro ki baju peje ki video ha kan ga channel ka jonga balada phidang thamai kan ga channel ka jonga wat klet ban subscribe like pat share ru shaki parlok ki jong phi kawai ka tolong hubor klet tu baka US kalapen kadria jakano yaki kan hun sipai jongka ki badon ha Middle East kan tu yaki tiar ki baklan bor ki jongka kum ka US that bat ka Patriot missile defense batteries kabadon ha Jordan namar ka jing sharing dur bat ka jing lap ksai jong usat telai jong ka China ka Iran kalatit bat kala penon kam da usat telai jong ka China pan yu ring dur ya ka bu sipai bat kitir thma jong ka US kibadon ha Middle East ka Islamic Revolutionary Guard Corps lane ka IRGC kala penon kam da usat telai upa kerteng UTWE 01B pantip ya kalau vision aga bagi sipai jaka US kidon ha Middle East ki jaka song sipai jaka US ki balalap sabun daki sipai jaka Iran lengbau de usat telah jama China kilong ka Prince Sultan Airbase kabadon ha Saudi Arabia nang ta ka muwafaq Saudi Airbase kabadon ha Jordan pada Erbil Airport kabadon ha Iraq pada US Fifth Fleet kabadon ha Bahrain pada yang udah usah telai lasana ada ka company RICO kabaran dari China ki kupor kilong baka nega cing Arab jong ka China ya ke Iran kapen i baka China kadon jing temu panele Persia ya ki bor sipai jong ka US ha kita Middle East Henry nagaliang juga China kala kentaj baka nega kupor kadait nang ka kupor labler kabala sukan to klem don nangrim